khlem pat lah ki khlieh ka Manchester City ha ka English Premier League, long ka Liverpool kum ka ding ba bam duh ha kane ka aïom ïalehkai jong mynta u snem. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïalehkai ha ka Premier League hapdeng ka Manchester City pyrshah ïa ka Everton. Ha kane ka jingïalehkai, ka jingkyrmen jong ka Manchester City ba kan pynlem ïa ka Everton ha kane ka jingïalehkai kan la pulom noh dang ha ka jingïalehkai jong ka kylla step. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Manchester City ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 14 lyngba u B Silva. Hadien jong kane ka kol, ka Manchester City ka la don ïa ka jingkyrmen ba kan pynlem ïa ka Everton ha kane ka jingïalehkai. Bad kumjuh ruh ka don ïa ka jingkyrmen ban ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar. Pynban ka Man City kumba ka la kylla long tang kum ka tim jong ki khynnah rit ha kane ka aïom ïalehkai jong mynta u snem. Kumta dei ha ka minit kaba 36 ka Everton ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Diaye. Wat la ka Man City ka la pyrshang katba lah ban sei ïa ka buit bad ka bor jong ka ha kane ka jingïalehkai, khnang ba kan ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar. Pynban haba kut ka jingïalehkai, baroh artylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar la shi kol. Lyngba kane ka nam ïakhaid, ka Man City ka la ïoh tang 28 point na ki 18 tylli ki jingïalehkai, da kaba jop phra sien, ïakhaid saw sien, bad shah rem haduh hynriew sien, bad don ruh ha ka kyrdan kaba hynñiew ha ka miej ïakheiñ point jong ka Premier League. Sa kawei pat ka jingïalehkai, kata ka Newcastle pyrshah ïa ka Aston Villa. Ha kane ka jingïalehkai, ka Newcastle ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Aston Villa da 3 la 0 kol. Ka jingïalehkai pat hapdeng ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Tottenham. Ha kane ka jingïalehkai, lyngba ka kol jong u Elanga, ka Nottingham Forest ka la lah ban pynlem ïa ka Tottenham ha kane ka jingïalehkai da 1 kol la 0. Katba ka jingïalehkai pat hapdeng ka Crystal Palace pyrshah ïa ka Bournemouth. Ha kane ka jingïalehkai, baroh artylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid khlem don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Katba ka jingïalehkai pat hapdeng ka Chelsea pyrshah ïa ka Fulham. Ha kane ka jingïalehkai, dei ka Chelsea kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar dang ha ka minit kaba 16 lyngba u Palmer. Hynrei kane ka kol jong u Palmer kam pat biang ïa ka Chelsea ba kan pynlem ïa ka Fulham ha kane ka jingïalehkai. Kumta dei ha ka minit kaba 82, ka Fulham ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Wilson. Bad hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, ka Fulham ka la tam shakhmat lyngba ka kol kaba la thep da u Muniz, kata ha ka minit kaba 90+5, kaba la pynlong syndon ïa ka Chelsea ba kan shah rem ha khmat jong ka Fulham ha kane ka jingïalehkai da 2 la 1 kol. Lyngba kane ka nam rem, ka jingkyrmen jong ka Chelsea ka nang jngai shuh shuh ba kan knieh ïa ka kyrdan kaba ha khlieh duh jong ka miej ïakheiñ point na ka Liverpool. Namar kat haduh mynta ka Chelsea ka dang duna haduh 7 point ba kan don ha kajuh ka kyrdan bad ka Liverpool. Bad kumjuh ruh ka Chelsea ka dang tam ïa ka Liverpool na kawei ka jingïalehkai. Kane ka jingshah rem jong ka Chelsea kan sa buh jingma ïa ka lada jia ba ka Arsenal kan jop shibit ka miet ha ka por shiteng synñia pyrshah ïa ka Swiss Saw, kan sa knieh ïa ka kyrdan kaba ar na ka Chelsea. Sa kawei pat ka jingïalehkai, kata ka West Ham pyrshah ïa ka Southampton. Ha kane ka jingïalehkai, ka West Ham ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Southampton da 1 kol la 0. Bad ka jingïalehkai pat hapdeng ka Manchester United pyrshah ïa ka Wolves. Ha kane ka jingïalehkai, ka Wolves ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Man United haduh da 2 la 0 kol. Katba ka jingïalehkai pat hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Leicester City. Ha kane ka jingïalehkai, ka Leicester City ka la pyrshang ban pynkhyllem ïa ka radbah dang ha ka minit kaba 6 lyngba ka kol kaba la thep da u Ayew. Pynban ka Liverpool kumba ka dei ka radbah ha kane ka aïom ïalehkai jong mynta u snem, shano hi kan leit pynsngap wat la ka la shah siat da shi kuli ha ka Leicester City. Kumta dei hashwa ban kut noh ka jingïalehkai ha ka kylla step, ka Liverpool ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka shi kol jong ka Leicester City lyngba u Gakpo, kata ha ka minit kaba 45+1. Bad haba bteng ïa ka jingïalehkai ha ka kylla miet, sa shisien ka Liverpool ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Jonas ha ka minit kaba 49. Bad dei ha ka minit kaba 82, ka Liverpool ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba lai jong ka ha kane ka jingïalehkai lyngba u Mohamed Salah, kaba la pynlong syndon ïa ka Leicester City ba kan jem khnap ha kane ka jingïalehkai, ha kaba ka Liverpool ka la lah ban pynlem ïa ka Leicester City ha kane ka jingïalehkai da 3 la 1 kol. Lyngba kane ka nam jop pyrshah ïa ka Leicester City, ka Liverpool mynta ka la kylla long kum kata ka ding kaba bam duh ïa kino kino kiba wit ha ka lynti ïaid jong ka. Namar na ki 17 tylli ki jingïalehkai kiba la dep, ka Liverpool ka la jop haduh 13 sien, ïakhaid lai sien bad shah rem tang shisien, ha kaba ka Liverpool ka la ïoh haduh 42 point na ki 17 tylli ki jingïalehkai, da kaba tam haduh 7 point ïa ka Chelsea kaba don ha ka kyrdan kaba ar jong ka miej ïakheiñ point. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.